Ka Shad Suk Mynsiem kaba la pynlong da ka Seng Khasi Seng Kmie ka la kut noh ha ka 11 tarik u Ïaïong 2022 ha ka jingiphuh iphieng da ka jingïashim bynta jong ki 1196 ngut ki nongshad kiba kynthup ïa ki 578 ngut ki theisotti bad 618 ngut ki rangkynsai ha ka Lympung Weiking ha Jaiaw. Kane ka shad kaba shisien shisnem ka la sdang ha ka sngi Saitjaiñ ïa kaba la tip kum ka Nohkjat. Bad ha ka sngi kut la sdang ïa ka shad da ka jingtem ïa ka sur jong ka ksing lum paid ha phyllaw ka ïing seng ha Mawkhar bad la pynbud sa da ka nguh ka dem. Bad hadien kane ki nongïalam jong ka Seng Khasi ryngkat bad ki nongshad ki la mih na ïing seng ban hiar sha ka lympung shad ha Weiking ha Jaiaw. Ynda la poi ha Weiking ki nongshad, ki duhalia ki la ïaid lai sien lai wat ïa ka lympung. Bad hadien kane ki nongïalam ka Seng Khasi ki la pynlong ïa ka nguh ka dem ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Bad hadien ba la pyndep ïa ka jingleh niam, ki theisotti, ki rangkynsai bad ki heprit ki la sdang ban shad ryngkat ka jingwan sakhi lang da ki hajar ngut ki paidbah na kylleng ki jaka. Ka Shad Suk Mynsiem ka dei ka shad tynrai u khun Khasi Khara ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la theh ïa ki jingkyrkhu ha ka rep ka riang, ka koit ka khiah, ka ïoh ka kot bad ka shongsuk shongsaiñ. Bad ka dei ruh ka shad kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ka jingriewspah ka lariti u Khasi. Ïa kane ka shad tynrai u Khasi la wan ruh ban sakhi da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, ki MLA kiba kynthup ïa u Bah A L Hek bad u Bah Mohendro Rapsang, ki MDC, ki heh sorkar bad kiwei kiwei. U Assistant General Secretary ka Seng Khasi Seng Kmie u Bah Paya B Synrem u la ong ba ka shad mynta ka snem ka dei ruh ka jingrakhe ban pynburom ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla kaba pura. Bad kumjuh ruh ka jingrakhe ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India. U la ong ba ka jingkyntu lyngba kane ka shad ka long ba ki kynthei kin nang ban pynïaid ïa la ki ïing ki sem da ka jinglong kaba jai jai. Bad ki shynrang ki dei ban kynmaw ïa la ka jong ka bynta bad ban kynmaw ba ki dei ki khun dap shynrang bad kim dei ban ai lad satia ïa kano kano ka jingleh beit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ha ka por mynmiet ki nongïalam ka Seng Khasi ryngkat bad ki nongshad bad ki duhalia ki la mih na lympung Weiking bad wan kiew biang sha ka ïing seng kaba don ha Mawkhar ha kaba la pynkut syndon ïa kane ka shad tynrai u Khasi. Ka Shad Suk Mynsiem ka dei ka shad ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw uba ka Seng Khasi Kmie ka ju pynlong ha man la ka khmat prem. Ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta phin ïohi ba ka Shad Suk Mynsiem ka don ha ki shnong bad ki thaiñ bapher bapher ba pynlong da ki kdat jong ka Seng Khasi. Kane ka phalang ïa ka hok jong u briew, ka phalang ïa ka kynshew ka khyndiat kaba ngi kum ki bynriew ngi la ïoh diang ti lyngba ka kamai hok. Ka phalang ruh ïa ka synshar ïing synshar sem haba kumno u shynrang phin ïohi hangne ryngkat bad u sympia u pyni ba u ñiah ïa la ka jong ka ïing ka sem, la ka dei kum u kñi ha ka ïing ka sem lane kum u kpa ha la ki khun. Ki kynthei ki shad don burom, ka pansngiat kaba ki don ka dei ka jingpyni ïa ka jinglong khuid, ka jinglong suba ka jong ki, ka jinglong synlar ka jong ki bad ka jinglong sotti ka jong ki. Kane ka dei ka shad ainguh aidem kaba ngi buh ruh ka kyrpad kyrpon ïa U Blei Trai Kynrad ba un nang ïai theh sei ki jingkyrkhu ha ki por bad ki snem kiba nang wan. Ka jingkyntu lyngba kane ka shad ka long ba na ka bynta jong ngi ka jaitbynriew Kumno ba ngin pynïaid ïa ka ïing ka sem da ka jinglong kaba hin hin kaba jai jai, kumba ka Theisotti ki shad ha madan lympung da ka jinghin hin ka jingjai jai. Ka longïing ka longsem ka jong ngi ruh ka dei ban long kumta, ban phuh ban phieng ka jaitbynriew lyngba ka bha ka miat jong ki longïing ki longsem. Ki shynrang ruh ki dei ban kynmaw la ka jong ka bynta ban sharai ban phira ïa la ka jong ka longkur ka longjait, la ka jong ki longshnong ki longthaw. Bad ngi dei ban kynmaw ba ngin long ki khun dap shynrang. Ngi bat ïa ka waitlam ha ka kti ban i ba ka jinglong dap shynrang, ba kano kano ka jingleh ba ijot ïa ka ri bad ka jaitbynriew ngin ym shah satia da lei lei ruh.